sasisian pat. Ngai U Blei ya baro ki basngap. U Blei kurku ya jingim jong pi. Ya kebangin nang la. Banang ya ipuson ke U Blei dan ban keren. Ling Ka Ktien ke jong. U Blei kurku ya ki basyak skor bagi basngap baro. Bat kini Ka Ktien ke jong U Blei kan long bor sasisian. Para banget bayi jong ah. Dia sedang preng jong pi ki ba pet jarang kat ya ni ka video. Ke bala pelat ling baga YouTube. Ling baga Good News TV. Piok snow ini ka kubor sasisian pat kani ka ba beteng. Naga tu ka benta ka lenong bat ka kot. Ka ba U Jisu la keren. Ya ka ba Ukren ling baga gospel ka jong Markos pralenong ka kot. Ka ba lai pusau. Jaro baman ban bot na dien jonga. Ai bun len yela de. Un ba ya ka ding pna bat un bot yang. Bat ling ba jong ni ka step na kwa ban ya kren ban kam sko tho ba. Ya ka ni ka benta ba ya la ka ding pna. U Jisu kren. U kwa bagi senran. U kwa bagi briu ki ba bot yu. Ukwa ba mapi bat manga ki ba snap yang ni Ka Ktien ka ba im bat ka ba donbor ka jong U Blei. Nginam long ki briu ki ba shulong tang ki Kristan ki ba nam long ka jinggerku ya ki wei. Namar ka ni ka benta ban ba. Ka ni ka jingkit. U briu hawa u ba ya ka no ka jingkit. U sngo tho ba kan don ka por. Ka ba udai ban panhap ya ka. Badaka jingat lenti jonga jingim jongiru kat bagi dang im hak ka pertai ka dega jing ba ka bagi dai ban ba kat bagi dang im hak sla jonga ka pertai bada bangin penhap ya kani ka dai hak kelip mat ka bau jisun pediang ya ka jingim jongi ban brat no ya kita ki jingkit ki bakia baro bat ngin sngo kmen bagata ka jing ba ka jongi la penhap om haki aka jonga ka pertai nrengi la penhap au jisu ubala ban pediang ya kata ka jingkit ka jongi ka ban ya kit ringkat lem bat utrai ya ka baula kit arhajar snem palat menshwa ya ka baula kit ya kata ka jingkit ban ba ya ka deng pna nam ta ka pop jong pi bat ka pop jonga ka deng pna ki por ka yeng bat ka tau na ka ban ta ki nong pop. Ya kani laba lagi mardara. Laba lagi nong to bat kinong penyap brio. Ya kani laba lagi nong kam sniu bat ya ke ka balarai penrem bagi ni ban kiu bagi ni ban don ya ka ban kiu halor jaga deng prakan long kum ta klem jing bakla am. Yo try bat unong penim jong pi bat jonga. Ula dei ban ba ya ka deng pna ringkat lem bat kinong kam sniu. U klem shim la le ya kano ka pop ka ba u la le henrei la penrem ya u bat ka dei ya kani ya u ya ka ban ba na ka ban ta ban siu spa ya ka pop jong pi bat ka pop jong ha ya ka ding pna la jusha hadien ba ka an kala penkup ba dei ban le kum ta u briu ba poi ha ka ding pna ka dei ka jing le palat ka dei ka jing tam ya ka hukum. Kadeng penahang ni ka tau ka suffering ka bau Jisu dei ban sya pan ban ula sya namar ka pop jong pi bat ka pop jong a. Lukas kat sao arpenyo uno de ubamba ru yala ka jong kadeng penah bat wan bot na din jong a la ban long usen ran jong a. Para benget bayi jong a. Ban long Kristan kesuk. Ban long kisen ran. Ngin se kren nagani team jaga youth Sunday. Kador jaga jinglong senran. Ki senran gidi ki briu ya ka bala jiet kerpang. Ki senran gidi ki briu ki badan ya ka identity ka jongki. Ki senran gidi ki briu ki ba tip shanu kin let namar haka klip mat ka ba kim tip shanu kin let ki la kelino Khrist. But ula ya thu ya ki ba ka reward ka ba kam palat ba ka ba kam jur ya ka ba gidi ban yo ha ba gila sngo tho ban bot yo nong penim. But gadi ka ba pelong ya ki ban ba ya ka deng pna. Ho ya ka jinglong briu ha bagi puli ka Bible. Kini kat bagi dang don ringkat lem bat utrai henrei anda ba la shimno yo try ka bor ka jong mynsiem ba kut ka la penlong ki ban sko tho
ban ba yaga ding pna. Kini kita long ki martyr. Kita syak peniap kita kom kita per namar baki ba yaga ding pna. Ban ba yaga ding pna pin num sngau pala baki wei kinum sngau tanat ya pi. Ban ba yaga ding pna ki wei kinum itanat ya pi. Namar ka perthei ka kwa ban chia compromised. Lada ka day bat U Blei bat ka perthei ru kan biang. Para banget ba iet jonga. Meno ngiba yaga ding pna. Ngila ban ong temen basan oh ngalaba yaga ding pna ka sgi Sunday. Dan ki ban ong temen basan ngalaba yaga ding pna ka sgi Good Friday. Ngalaba yaga ding pna ka Christmas Day. Ngalaba yaga ding pna ka sgi Sacrament Day. Chi sian lai benai. Bat an ladap ke sakramen. Ke perthei ke yok bat katan. Kata kam day ke jing ba ke jong i ke ding pna para benget. Upriu baba i ke ding pna. Udon i ke lenti bat i ke tong. I ke U Jisu kot yu. Ban ya cha persyak ngadak ban pet i ke jing i pet tong. Bat kata kylteng ke long mynsiem U Khrist. Jisu kot i pi bat yang ha ban ba i ke ding pna. Hala ke sngi every day. Ke ding pna ke long shisha hakta. Hakita haki bala jot no ke jing bit. Henry hakita ki bala yo lach im kalong ke bor U Blei ke shiti ke jong Apostle Paul chike dong koren lenong meningkong dekat bapra kat pra. Ke ding pna ke yeng ya ke baka dujok kan teli. Ke ding pna ke yeng ya ke baka bor. Jong ke ding pna kan kang ya ke bor jong ke dujok. Hading pna. Hadin bola dep. Ban kiu ya ka. Uang ya ke Kentien. Ko pa to map ya ki. Na bakim tip ke bakile. Bara ding pna para benget awo pai. Show way ubalanang ban pan map. Wong on this day you will be with me in paradise. Hakadi ke sngi men long ring kat lem bat nga ha paradise. Ke ding pna ke penlong yo nong pop uba crow ban sha. Ya ke jing sha pen rem hakadi ke perthei. Henry ban yo ya ke hok ke ba day ban yo. Baga ding pna ka penyo. Ya u ya ka jingim ka babam jikot. Para banget ba ijo. Habang iba ya ka ding pna. Kan mau baga don ka jingim ka babam jikot. Ka bangin yo. Ka ding pna ka yeng na kamta ki babantiw yo. Ka ding pna ka yeng na kamta ki iben yo. Ka ding pna ka yeng na kamta ki basum yo. Ka ding pna ka yeng na kamta ki bakren ben yo. Ka jingkeli ka long. Iba mo, ya ka ding pna. Ka ding pna ka yeng na kamta. Kibampat itu ru yu. Ya siya ka bakum ka step. Pimpat itu yu try. Piyok sngau ni ka kubor ka ktien ka jong blei ka kren po jong pe. Pim sngau tu ban ba ya ka ding pna. Tang ka wei ka long one shu try. Uang tu wan hanga pi barok ki batat bat ki bakia ka jingkit tegen penjam ya pi matayos kat wile nong ka ba arpu pra. Ngim don kam da kum wei pat bagin le bat tanga wei ka ba pi don kam ban le ka long ban shu wan no shu new try bat ngis sko tho ba kumno U Blei yalam ya pi bat ka ba kumno ka dor ka ba pin ba kan long ya ka jingim jong pi. Ka ding pna ka yeng na kamta. Ki ba bon ki ba isi yo try. Ka ding pna ka yeng nam tau nong pop u ba kraw u ba kum manga. Ka ding pna ka yeng na kamta baro arngot ki dekat. Ya wei la penrem na marga jing bam tre ka jong u. Ban kela ka bamot. Wei pat para banget u bam shim laba ka ding pna. U bam shim sngo tho ban le ya ka nyam ka rukom. Henry ka de lat pat ya ka jing im ka jong u ban yo ya ka jing im ka babam jukut ka daw ka long bau sngo tho ban penrit ban ong manga bat mameng ila le ki kam ki bapalat Henry uni shim la le ya ka aka ru ula ong ko try to kan mau ya nga on me poy ka ima ka jong me para banget ka shong ha pi bat hanga ya nong ijit ka shiti ka jong Apostle Paul ki nong Rome la nong basan dekat bapra. Henry U Blei la pen isya na ya la ka jong ka jing it changi ha ka bangin ang long gi ba pop U Khrist ulayap ya plingi. Kat no Blei la le yangi hatu pat ngi nang shuhun tang ban long Kristan klem da kan mau ban ba ya ka ding pna halagas ngi. La don na ka wei ka por wei brio uni ulong Kristan
Bat ukwa ru ban syakri U Blei ukwa ru ban ba ya ka ding pna. Kumta ulapan bor na U Blei. Ban ba ya ka ding pna ha ka jing yat lenti jo ka jing im ka jong o ka ba man ka sngi. Kat budang ba aga sen yat ka baning kong o itanat ba uni o lapu samrki u kemen na ka jing yat lenti henrei namar ka jing ba ding pna ka de ka lenti ka ba kem para banget ka jing ba ding pna ka de ka bangin sha shibon ka jing aga jing yat lenti jo ka jing im namar ba uni u brio bat ka perthai ru yat bat U Blei ru yat onda boleh kendu aga lenti usgoto ni try sha bangan ka ding pna ka kia palat sya bangan ket no ya ka. Namar nga sngau to te try nga kwa ban ba ya ka ding pna ka jong me tang bau new secret u bang nga di nga dang it you try map te kan rat ngan di ru you ni ka ding pna jong me ru ngan ba tang ba sya ban ket no. Don pat para banget be jonga ngi ko mangila ba ya ka ding pna try sya te kan rat bangan ot no ya ka ding pna namar ki don ki sngi ki bangam la ban e nganang haban di tok tok namar ba kani ka jing im jonga do ka kwa ban pen sngewbha try kani ka sngi ka long ka sngi ka bang im bat ka perthai nrengan pet ru shanong an wan hi bat me te try map se try sya bangan ot ya ka ding pna ia compromise no baru Blei U Blei kata ka jing yat lenti kata ka jing ya thu khana ka ya thu bola sya ban ot ya ka ding pna mar lapan ipan ngi kwa hi kadang yat ki sngi itanat ya kata ka jing ba ding pna jong tau brio namar kala sting ula tam ya ki wei pat ki ba ding pna ka ba ijanjar ka ba isartak ka jing ba ding pna ka jong ki dan ki bala dei ban do no ila ka jong ka jing im dan ka ba gila dei ban do no ila ka jong ki ba hayi ngasem namar ka jing ka ba ki kendu namar ba ki ba ya ka ding pna wat ki ka ba ki dei ban mat ki do no namar ba ki ba ya ka ding pna uni te mi lele ka perthai ru ka maong yu namar bonsien haki kam ge bautrai ha office oh marka perthai non Jisu hakas ngi Sunday itanat ba oh ngira Bible ngira ikat jingrwa itanat ba ngi ba deng pna ka isuk para banget henrai Monday hado Saturday ngilen U Blei man gesgi bat ka deng pna kam long ka bagi kwa ban ba para banget Jisu kot ban ba haduk makut kum tau ni brihu ong try sya yang ate try mangan ot biang sa sisien ni ka ding pna namar ka sgol to bangan besut yang ka lenti ok palat namar try ka Ktien ka thaliat ngamla te namar ini para marjan i ai tabak ngarungan ai tabak daga kmat ka mangi pet ngila lepop daga jing mut berkat ngila lepop sya te try namar ki badai bat me kim ya hap te kan rat o Sunday gan pet che ngan don bat me ngan ba ya ka ding pna tang ba Monday hado Saturday te try sya mangan ot sekendiat U Blei lo sya you ne brio ulayat oh itanat ka jugem upai sya ka diang bat chakaman ki brio ki itanat ha bagi pet you namar ki you bau pau ru teng ha ka jing syakri Blei ka itanat ha ka basyabar nrei U Jisu ong kalong kum kalom jing tap ka balaksan dap de kiksan kala banlong you know para banget ka jing im ngi ka bagi ba ka ding pna nrei ka kam ka bagi tray la kalong ha ka kam ka jong U Blei la kalong ha ki office ka bagi tray la kalong ha ka no ka benta ka bagi pendap game jam le ban ba ka ding pna gilan no U Blei yu pi ba ne em ka ding pna uni U Brio kat nang yat ulong ko try kat biang ka ding pna kalai ka por namar ka Bible ka thu ba ka don ka por U Brio baka ka jing im ka salet no namar si por ka perthai bat ka ding pna ka ba shisha ka ba try la ai ngi bangin ba ban pon sya shiliang ban poi sya ka jing im ka ba bam jukut iwei ki le poi ring kat lem na dien jo mau la poi kam slem na ta jaka henrei yam ban sngau si thang ha ta jaka namar ka ta jaka ka ba upoi sim la ban pon sya shiliang bat ka ta ding pna ka ba la ba ka long le noi namar ka lyngkot ban pon na ka wei ka kharai shi ka wei pat namar ka de ka jing im ka ba sim la sha shi tom ring ka lem ba try
Kiwei na markisya shitam. Maria poi. Kilapun ni kata dieng pena. Bat kilapoi sisilyang. Uni ubriu layam. Kadagi jing sko sik tang ka jingim. Kalalong tuliet para banget. Wat ai bagani ka step kan long tuliet yanor. Gilios ngau ida ka kubor ka U Blei U Khrist ya ka jingim jong pi bat jonga ban ba ya ka ding pna ka dei man ka sngi ngim dei ban len U Blei na marula sha na ngam da ka pop jong pi bat ka pop jonga ai ba ka jingim jongi ha ki office ha ki kam ki tray ha ki school ba ki college gin pla U Blei bangi ba ya ka ding pna ka jong try ban tau ki wei ba U Jisu long sim compare ha ka nu kam ka bangi tray in ba ya ka ding pna U Blei kerku Blei iarap. Nakam taka buram jongo. Ai bangin sngoto. Jaru baman ban bot na din jonga. Un len yala di. Un ba ika ding na. Bat un bot jonga. Nakam taka buram jongo. Amen. Tungi doi. Siyem yala ka jongo buram sila di baro kutray. Ka Ktien jame ka naman roy ka naman san. Ka nalong ka bora ka basngap yaka. Kaban long ka jingkerku na markin siyam ya me kutray haga jing jungki kaburam nga ay si me baro nga long tang utendong jong jing pensawa melong U Blei pada di banyo iga buram baro kerku ya ka benta baro bala bet and along sembay uban say laipo rupo what she's pasha na bahaga kyrteng jong U Jisu nga duai amen.